Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kawe ka kena pule kat prasnam kerta jong ka United States kala klatno hadin ba uwe kuli ulalai day bakla na kibenta jong ka kli hakapor bakadang yai lenti najan ka Nashville. Katkum ka kai port balai olum deka Metro Nashville Police Department. Laong bakate ka jingjia kala jia hakasngi baar. Ya kate ka kena pule lai itu kum ka Julian Ludwig. Bat hakate kasngi kadang yai lingba kaya kalenti na Eagle Community Memorial Garden Park hakaba ute ukuli ulalet her bakla shaka katba kadang yai nakate ka jaka ka Samla Ludwig kalong ka kena pule jong ka school ba Belmont University kabadon hi hanong ba Nashville harin kate ka jingjia la penkit no shaka jaka sumar hakaba kadon hakate ka nong ba nakabenta ki sumar bnya bat laong bakate ka Samla kalamen sau jur bah nakate ka jing sam ukuli nagibenta ka kli katkum ka kubor nakate ka tnat pulit laong baka Samla Ludwig hakate ka sngi tang mar yariu haute ukuli kala kelon yapler haju bat ka bas ngusngi kalong ba syam ladon bayo i nelap maria diap kate ka jingjia kumta hadin kumba shiken tatam ladon kiru pajba kibalayat lenti nakate ka jaka bat kibalalap bakat hak lengktar hak te ka jaka bat mar kumta hi la pentip syaki pulit bat ki pulit kila phak no marmar yaki kali kit nopang hakaba kila pen i syaki jaka sumar Vanderbilt University Medical Center habe de bat kane ka jingjia ki pulit kila yo bat no ye uwe u subadon kti hak te ka kam bat ubala itu kum u Shatville Taylor Arknais nam karta laong ba ute uno siat hak te ka jingjia utmu ban siat ya kawe ka kali Henry ute ukuli ulet her bakla penban syakte ka phang bakate ka khana kadang yai lenti